Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an ro kini kilong ki khubor bam ta kasngi haba jing I chijur ba jing sothu jing mut ka jabing ba ka perkhat pradan ya ka kam ban em ban besai kala wela jong bar ki khun amla ban pendukut henry ka yai ka soi man bha kat ka baman ki arngut ki shikurim na ka than nong kendong ha is khasil district uba affidavit singli bar ka kong happy la bet khar berngar ki dei ki tribe sing forever memories bar ki ba em ya ka kam ti bar kim tre kam sarkar kis dangi ka kam la jong ha kini kisngi ke jingyo kam kham tam ki kam sarkar kala long ka ba e bhaw wat la da bun ki samla ki don ki kadan puli ba pher Henry bun sin ki sham jing e ban yo kam kani kala pelong ki babun ban pet shiki wi pat kilat kamai jakapo ling ba ka kam seng kam na jong ka nuksa ki babha e kadi ka jingjob jong ka long yeng uba affidavit singkli ba ka kong happy la bet khar bengar ki badan arngut ki khunrit uba he ubadang arsnem bat ubadang rit udang khandai banai kila rai ban sengi ka kamla jong ban kershani ka yeng ka sem jong ki da ka ba pendon kam yala ka jong ka sap bat ka jing start kini ki syukurim kila sedangi ka kam ka blatim kum ka forever memories ka ba penmi bat di ya ki personalize fridge magnets badges but keychains ki julet shimbanta ha ki trade fair exhibition but ki wei program pat ba ki bla pelong da ki kin hon ba pher haba kran ba kilar pathai ko bor shillong ka kong happy ba ka jingthmu jungki kalong ban pene I ki jingkan mau ba kodor jungki ha ka rukom ka ba karpang bat ka ba itanan ki dong thiet kila ban pha ki dur jungki ling ba ka whatsapp dan scan yu QR code but hapo tangkum basan net ala ban pen kalai ka dur sha ka fridge magnet batch ne ki change ka bala depshna kat kum ka jing ong jungki kini ki mar ki long ki babyang ban penun kam kum ki jing ai snobha ki return gifts ha ki jing sngi kha ki jing yaseng ki jing khawai ki jing nei kai bat ki wi ki jing rakhi ka kong happy la bet bat uba affidavit ki la pen pau ba wat la ki la sedang na ka benta ka berin hendai da ka jing tri stam ka jing yai sha ba ka jing yen hala ka jing ka sap ki la ban penya ti ka kam bat ban pen mi ka mai na ka benta ka yeng ka sem kia thu ka ne ka sap ka jongki ba ki yo ka dei ka jing yo na ka kor ki bor internet ya kum ka YouTube ka ba jupin I kum no ka rukam em bat penwan dori ki la shna jing shna bat ki tiar gitar ban yo uba affidavit singkli u yathu ka ne ka sap ban pen buat ban pen janai ha jala Meghalaya de bandon dang duna ki rukam pen sa jing kan mau ya ki he ka jing em bat sa timpang ka kong happy ba affidavit ki thu ba ki kwa ban sang hi ka kam la jong na ka benta ki khun bat kalawi jong ki aba ki li la ki yo jing karshan em na ka sarkar ne na ki bank pen ban ki thu kim shem la yo ek scheme na karam sarkar na mar ka pendin jari ki ban siu la da ombyang ka yo ki shurai lang baro shikurim ban ne da ka app la jong kat kabala haba kali kumno ka shongdor ki tiar kitar ban yo sedangi ka kam na kalian ka kong happy ka thu ka kong shijur ki kor machine ki shongdor san pho haru ru pho hajar menta ki dan saujur ki machine ha ka baka jingmut kala kot haru lailak shiteng pat kanata aba kuli kumno ka yo ka long baki nong thiet nong pet ki sedang tut ne em na kalin jong ki shikurim ki thu ki sedang ning kong na ka yo yati yati na jaka yang kali halat umkra bar ka kam baki sedang kala dep ru banai e bar ki briu ki juan ai order yaki Kajinya linti jengini ki shikurim ka aimin si magi babun ki samla but what happening ke jingduna ki lat yo kam kasap ka jing thau thamai ba ka jing trai stam ki dang na ban pli lat thamai ban sengkam hi daladi ka forever memories ka pin ishai ba omdon kam ban aptang ka kam sorka ka kam sengkam la jongro kala ban nong kala jingjob ba jing tur khu ya ka lo Kadai labat karbangat yung song ta po lumso ni mau kriya ke kani kam ka bang tang mi ni ta kadai kani ka bang le kini ki ai snai kini ki fit smart le ti ki chin ki ba khila ban bu ta ka tur la jang khila ban sustan kum to te on the spot ni ai tang hapo kum bi kum to la ban ai ki te kada don manoro ki ba kwa ban order ni ban book ni hakikin ja wedding ni birthday bangin wan ban le kum ki don fit kum to on the spot back la ban contact ini la ni ban su follow hak Instagram sini ka banyak ai kata forever memory seronai Kami tu aduh kelas kami ya kini kakap. ya kani kami la sang menta la don kumba sedang senam la tam sedang senam
Dan ngisah hong Desember nang bakalah di last tarik hong Desember acara kesan. Channel pila penyar telat ya ni kam tu si kono pai ba si Kipai ba kit ini lingba don kita kit ini lingba Instagram don tadi kita kit kita isu itu ini kum tu pengi le chong stall kum ne haki bun ki events kum tu haki market it pop up stall di bangi tujok tu kum halai ukra ang ni po all team hall ka tu dal malau banai ini tujuan hi tu berbuat mata ba si song ya ke song sol ya terus tu kala IGM ni si tu kala yang kala pit em kan ni kam ni si ban ka minta te ban ong baik full support ta kam de dai hi happy ton tre tre ki chokam dai kala kersan pada hiru nomor ba bun ngila yo ji tiap ki dan pendap pembiang khiat ki pai si mata ba pi yang ya kan ni kam tu channel si pai khaman si benyo ya di ya kita kini pai khaman Silam nyo tu ba kisang ini kamsa dan mo ba kasam ni pina dan mo ba wan aji ni rap kasam. Saya penengkong sekali ya tiru mah. Tapi lawan Singapore. Dan sedang ni kam tadi kami jingrap nano tadi perlu dihidala deh. So bangin sedang ni kam. Silam ni tu ki keteng dengan mesin ba si penengkam ya ba kin senai yang hidup. Silam matai mesin keteng mesin. Tegi ki mesin kini ki dai kotor tu ki bangin kap ki kot bangin sina kini pat kini ki ba bangin sina kini ki fresh magnet ne ki kini ki fresh magnet ne ki basis bot kini pat bangin sina ki kitchen bangsa Kan ka sundor ki mesin yang tu sudah. kini ki mesin sangi ta kawai kin cross day ka sanfo plus terang Kidon kan usan. Kidan bun hi nomor ki banang ba ki raw material su bagi ada ni kau Dia sementa ya kini ki train ibu tengah hap senang lana sim dua orang ni hayeng tangi le hayeng song tangi don dukan ra ni sile online tu na yeng dan kibri ku bayu ina limba ka Instagram WhatsApp kisu kontak ini tangi sile boy ki dan ban ong ka dukan tangi pat don ra habi ka minta ni sile store di kumni yo customer da balik store mata ni ba kapakai yang kan YouTube social media kapakai yang internet lu yo ya kini kai itu le isikanya di yo yakini ngisu yo hilang baka internet hi long la dai banginang ban penkam social media ka ai cingarap hi kumdo bangin bangin chu school kiril ban chu pai tangki bom yo chung mutai tingi dai hiru ban pai ki bayo chung mutai khnang ba kumdo ngin la ban sangi kam la chong hakni ka ri bak chala changi mar dai ra bangin dai bak kerdu kam hani chala kam ka pahu ring mangi hi ni dai ban nang kumdo ban le kam cham ban chu chong klik hi ni dai dai ban persang kat bala hi bangin yo la ka bam la ka di tingi iba ka soal kaju kring kaju kuat ya kisma ki kuat ban cakap jam ka ai tadi tinggal mo perni ho umat bang atau sulali yang cakapkan ani ki kuat baik daladi bangkasan lain mo hadu mentate ya kilun ta nyim kwa than hi da nomor ba ni suthu la da dei bakaduna yong yim la ban siu sha bang te ka interest kanang he te kanang kham stom hi ngi te ni la alik mi sha prime ni la apply to ka entrepreneur of the month pa mangi kham yo pa ki la yo di ki bai te om le ra ni sa apply pa dah ko kapor mentate ki don ki cakah hi ki don ki cakah ki pa bun ki brio ki dan padik cakah ki baduna long haki cakah ki ba khamlong he yo ti kham bun ki brio long ki ba khamlong chicken dong kham kincha te ki kham duna hi dai wala katar ki brio ki wan bi hi anda ki la yo i kerpat ki pat ba ik nong song chong ka mikhalaya hi bro ko we te lada
long kumdo ru kersan para do prasna bengin yakio hi para cela kumde bengin yo lah kamai kaci telda phiro phikwa kino ada phila ban chu kontak ingi number ba kini ki fetch magnet ngin le customize ba ha da phikwa ban khat ngi ha ki jaka ki ba ya tho ni ki jaka ki bale birthday ba party ai ru ngin one batch ban provide service tengin le bi hang to hi khna ban sub i phiru bat kum chu ru ba ki bri on da klap phat le phai na ka to ke events ka chong phi kan sa chin kan ma nya sa ai ha po screen ni sa bu screen khu bi chu buon